Deputy Commissioner Ubadairu Chairman ka District Disaster Management Authority DDMA East Giant Hills District ulawengno ya ka hukum kang yat kali lingba ka surok ba National Highway 6 ha Lumshnong. Ulaong bakat kum ka hukum balapan mi ha kalaypoy tarik jemang. Ulaong baya ka jing maramot ya kibenta jong ka surok NH-6 hapo Lumshnong lalaban pendep da ka National Highway Authority of India NHI. Kumtaru laweng no mardor ya ka hukum kabala penmi ha kalay pautering kabala khang persya ya kalay kawan jong ki kali lingba kani ka surok kabala syong senjor namar ka jingther jong ulap ba bat ka jingshlei laban kedo ba ka jingshlei bat ki jing jatwa khendo halenter kani ka surok NH6 kidai ki bajuja kha bat ki bawan ra ka jing ka bakraw ya ki nongleit nongwan kata kentup nadu ki kali red haduk ki kali he Kibalik Shakiway Pat Kijela Jong Kathan Shatela Mingi Kabakunthop Shapo Mizoram Tripura Manipur Wat Assam